hagani Eucharish Bakhuid tangin duwai na binda Linus Kongji na binda gajinga eben kala kabamut na binda Hima Mary Kongla ben yo jingkoi jingkia ban long ban na binda gajingkot rinium duwai na binda Emdar Kongla ban penur long ikajing tumu babha jongi duwai na binda Lastilda sin sirrem ben yo eka ban light na jing tenju tuai na bendar bana kurba ban yo jingko jingkya Luister, laat van Dreef. Jisu haganiga kelip mat panginang trang rut nagabinda ga jingkor ku ga jingai halo jongi ibai pai ibai nginang duai nagabinda ka jingalum lang jongi ramba jong diocese na dus ngi thodi hangne bakin yo mat ya ga jingai ga jingkor ku halo jongi par ga jimpen kre baro ka lang ba seiso ngi duai nagabinda baro ki bapang ki bashitam bakinang yo jingkoi jingkhia lemba ga bor jongene gi Eucharish Bakhuid kamtame bon kiba shimenda hakane ki Eucharish Bakhuid na la ka jangi ingasem kiba pang kiba shtam ai ge jingi Jisu nam pendap shoin ya ka donor kamen siam jumpi ha kertang uppa baru khon baru men siam Bakhuid amen ka jinga e jango trai jangi Jisu Christ bar ka jingi jango blai lemba ka jinga slak jango men siam Bakhuid kindon renka bat pi barong rinkat bat pi ko himen ko para tongin sangesh por ban pin bait yaga jingim jongi ban pan born now Jisu halor ki pop halor ki jing thalat jongi haga jingim jongi baro ka shongru yaga bor jongu bamen larangim yait haga jinglom babha ka jinglom basniu kan sen sharini bat kan yalam yangi shaga jingjot batka jing sonsi tongin kerpa dia Jisu ban wenglut ya baro ka bor jonga jingdum na po jongi na kinga sem jongi kramba ngindup laban ngokoi ngindup laban mani sha ya Jisu haga jingim jongi Jisu beit ngilong ginom pop sait kud yangi na baro ki pop ki bangilale nga pala how play badun bor baro bad happy ko himen ko para magle pop shipun da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala junga da ka jingle pala junga da ka jingle pala bakrawe junga namakata nakarpa dia ka Maria Bakhuid kabayai swagati soti yagyane rakiri khoi badyapi ko himen ko para banduwai na gabinda junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi barendala map ki pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jukut amen Right go play isne yani try can right go play isne yani Cristo Konom penim jongi penim yani
tong inia duwai giduai nagabinda paro ka jinga e kabangi trang halo jongi halor kinga sem jongi pakanum pra pakanum jot namar ka bor jonga jingdum bor jonga bamen giduai nagabinda ka jingoi jingkia jongi bahir bethoin jong bad bon ge bashimenda ha ga mas na jingai bat na jan ai binang yo pidiang ya ga jinga e lemba ka jingmane ya ujisu duaru nagabinda ka jinga lumlang jongi rampa jonga diocese nadu sngi thodi giduairu nagabinda baro ki kun samla jongi ki bapin kare paniato kam karpang giduai nagabinda balari simli cover kar jongi bapin kare nagabinda ka jingato ko blei badan bor barro by im jinam to pinyai yaki kam jongi kat kum gamons sngoba jame kramba ha ka kerteng jongu kun by eat e jame yanang pinroy yangi haki kamba ba dau trai jongi uji sukrisu kun jame uba im bad sen sha renkat bad me ha ka jingelong kabe jongu men siem Bakhuid ublei jinom la jinom Amen. Kajing pule naga kitab ar Samuel. Pin salong unong syarai jong kipat jonga ki Israel. Hakito kisngi. Kijat Israel baro kilawan sya David ha Hebron bat kilaong. Hakmi ngidei kasying bat kadok jong pi. Hakipor ba menchua menba usul ulalong usim halor jongi. Dei mapi ubala yalam bat penpai biang yaki Israel bat utrai ulong hapi pin salong unong syarai jong kipat jonga ki Israel bat pin salong usim halor ki Israel kumta kitemen kisan baro jong ke Israel kilawan sya usim ha Hebron bat usim debit ula yatek jutang bat ki ha Hebron hakmat utrai bat nangta kilap penslek ya David benlong usim halor ke Israel. David uladon life house nam ke arta haba ula sedang bersensyar. Bad ula sensyar sap house nam. Ha Hebron ula sensyar ya ke Juda henyo snam henriu benai. Bad ha Jerusalem ula sensyar ke Israel bad ke Juda life house lais nam. Te usim bad kinong bud jong u kila Lait-ïa Jerusalem banhiar thma persya ki Jebus ki Traishnong kata kari ki balakop hau David pin om yo rung hangne wat ki marla bat ki deko kin penher kerate pi ki damut u David umla ban rung hangne pen ban u David ula yo keni ya ka kut Sion kata kamut kanong ba u David kumta u David ula nang kraw namar utrai ublei ki pat ula don badu ketin utrai Yesu ya ublei. Nabar nyospa nyopusa. Nyospa nyopusa. You write antiphon Nyngkong. You dekat kat kandai. Adu apun ria punyo. Jing in utrai juno, jing in ba jing shi xiao, raka surban nang pen bna, jing pa utrai,
try and don't ringat but pi. Ringat but piru. Kajing pule nak gospel Bakhuid katkum u Marcus. Kabram hami kutrai. Ha kata kapor kistadain kibala yawan hiya na Jerusalem kira yaong shapang u Jisu. U Bilsebul u shong hau badei dau rangba kiksuid ba ube no ya kiksuid kumda ulakord ya kishau bad ulakren haki daki farsi kumno u soitan ulaban be no ya u soitan ladaka himaka ya peit pershaya lade kataka hima kan yemne bad ladaka ing ka ya peit pershaya lade kataka ing kan em la bantne bad lada u soitan u ing pershaya lade pat u ayapait un em la banne henre unsa khutno henre yem don bale ban rung jubor hapo kaing ubriu baklein ban lute yaki marki mata jongu lamda ukun shua ya uta ubriu baklein padnangta usalut yaka ing jongu shishanga ong happy ba ayaki pop baro jonghi kun benriu padyaki jingren vein blay kadba kikren yen mabno henre uno ubakren vein persha yau minsim Bakhuid un yem yo jingmab lanoru henre un kitka po pamjukut namarkala ong udon yau minsim Bakhuid ka gospel jongu try Kajiro imigo Chris. Ko himen ko parab in how try Jesus Christ. Yes ngo na ka kitab Samuel nong ya tulupa shapang ka jing kindiu burom yawu David kumus jongari baraka way. Barkatinu bleka ong utrai udon renkad badu. Namarba utrai udon renkad badu. Naki posha ki por utrai ula kindiu burom yawu. Barka hima jongu kalayatli. But omdon jingya pait hakataka kima jongu namarba utrai uladon renkat badu. Manoba pinyatli yaga jingem jongi. Manoba wanra jingsu hakiinga sem jongi. Manoba wanra jingkumen hakiinga sem jongi. Manoba wanra jingjab hakiinga sem jongi. Badai utrai. Ladang idon ka minsiam ben kongu but pindam yalate hakama tutrai nginsa yomad jingyatli but ka jingerku haki inga sem jongi haka jingim shime nyusngu haka gospel baki piracy kilawan ban kinno yaw jisu namarba udon hawu bilsubul upindon kam yaka boruk suoi banle eki kambala kane kalonga jinkanno jongi piracy yaw jisu ki ong baulele bun ki kam henre mano bayarap yawu bade bills bol bade u ramba jonguk suit yarap yawu ko himen ko para kai ka pelong ya ki piracy ban ong kumne mano ba prasad ya ki piracy ban kinno yaw jisu hatto bade na u mensiam Bakhuid ne mensiam bamkhuid haba kila kedau keti yaw jisu banong pidon happy u bills bol u ramba jonguk suit ki klet ban ong ngidon hangi ramba uksuit uno buriu kinnos new yakive
kide ben sautu Nyngkong bale ki don ka jinglong ban kenno ya ki wei mano ba pelong ya ki ban kenno sniu ya ki wei mano ba pelong ya ki ban tarai sniu ya ki wei bade ka boruk suit kade ka boruk suit hapo jongi ka pelong yangi ban tarai sniu ya ki wei ban kenno sniu ya ki wei ban pendrem ya ki wei umensiam Bakhuid unom pelong yangi ban kinos new yakive namar umensiam Bakhuid ulam mensiam jangga jingkuid bad umensiam Bakhuid pele yangi ban le tangi kam ki Bakhuid te kabamut hangi kine ki parisi ki pinbana perte kim shimla pindre kam ya ka bor umensiam Bakhuid pinban kidang yalong kawe bad uksoi ngidon hapo jongiru uksoi bon sin ngisha ya uksoi bensen sharingi bon sin ngi kongu ya kasur uksoi haga jingem jongir haba ngilom ka daw ban pinpai ya kasuk ka sign jongi ingase ladang ngilom ka daw ban pinbra ya ki ingase ngide ben sotu shisendan ngadon hanga ya ubamen ubapelong yanga banle ya kum kini ki kam bun sin kae kabangi shaidle ni kinno sniu ya ki wei bale ngamdon jingsuk shu hayinga sem jonga namar uta ubriu namar kata ka briu namar kita ki marjan jonga ni barabor ni kedau keti mano bakadau keti uksuit ukadau keti ubammen ukadau keti hangni ladangi pet bha ya kanega jingya karan jongu jisu bat ki parisi ngilaban yo I ujisu shimla kadau keti shisinru wan haba ki kot ya ujisu melong uburiu bashong uksuit ujisu ula penbai ya ki daka jimba ujisu lada kino ki hima ki ya pit ya pai lada ki yale persha markandi kin sajat kin ya pai lada kano ki ingasem ka yale persha kita ki ingasem kin sajat kino ki ingasem ne kino ki hima ki don kane ka jinglong ban kongu ya ka sur jungu bamen ne kongu ya ka jimpenya jungu ksuin kum kita ki hima kum kita ki ingasem kimla ban yaine lada ki ingasem jongi ki pai ki jot ki daw kalong ni kongu ya uksui namar ujisu ulawan ban penya tali ujisu ulawan ban penya suk ujisu ulawan ban pen koi ti ki jingmong jongi ujisu shimlawan ban penjot yangi ne pinmong yangi ne pinlerain yangi ne pinrem yangi manoba pinrem yangi uksoi manoba penjot yangi uksoi manoba penshoy yangi ban lepop uksoi nadong shadong uday maule henre bo na prank jongi ngim soto ngi kinno ikibrio ha kabam yo I ya uksoi uba nyat yangi uba penbor yangi ban leki kamsuniyo pinagataga daw ko himmen ko para uksoi ulong uba chalak palat ba upenget bijengi ban ong hana kide maki kile kumne ngi uksuid upelong yangi ban yeshun paramangi uksuid urung haki inga sem jongi shisin urung haki inga sem jongi upelong yangi ban yeshun paramangi ngim yo yishu yaka jimba jongi ve hangni ujisu pat wat haba kibriu kila kinno patarais niu ya ula pinbai yaki daka jimba bon sin kaya ke jingduna jongi kalong haba don ki brio ki bayale persha yangi ngimnang shuban pinbai yaga jimba
ngiru ngi pinkup da ka jing siniu nang da ngi pinpa ya ki jing siniu ya ki ve haki inga sem jongi kami ya ka jingya kulmar but ka jingya kajia nama baro arliang ki badon ka jingale persha ki pinkup da ka bor jong uksuit ki pinkup da ka bor jong mensiam bamkuit nang da kia kajia lada I vei na ka ta ka liang ki don ga mensiam ban pinkup da ka jimba but ka jinga e jongo bale kata ka jingya per jingmud but ka jingya kia jia baro kan sekut no hakata hi ka por namar ubamen uksuit omla ban yang persha ya ka jimba minda haba kini ki parisi kila wanda ki jinkran kana ka basiniu persha ya ujisu penpai ya ki da ka jimba da ka jingkurku padula keli ladapi wan ong hana de da ka bor uksuit ngabe ya uksuit ya ki brio jombi pat kile kumno padu jisu ong kahima kabayale persha markandi ya ka wei pat kahima kamla ban yang Jesu udang hikai ki ya kata ke lingdi kawakoid lada pidon kane ka jinglong koloino pin koloino ban be ya ubamen pin koloino ban yasuk pin koloino ban imkoid pin koloino be ya uksui na ka jingim jombi lem komda pin sejad henry kimpat sotu bad kila stang ban kran be ni ya Jesu kila kinno ya baru Jesu wong hoit pilaban kinno kadba mon yanga namar ngalawan syakane ka perteban syashitom dei lemba ka jing syashitom ngan penim yapi na kane ka boruk suit topi don hok ban kinno yanga pilaban le kadba mon yanga ngan pediang namar I palat ya kane runga kloy ban pediang kane kadang ka jingmud ka bau Jesu ula aya ki kini ki parisi henry Jesu ong don sa way pat ubalong non pentengen non yarap henry lada pikinno yawu but pikindait yawu pinomyo jimapshu pinomyo jingisneshu yanga pilaban kinno namar pidon happy yakipop pidon happy yaka jingsuniu pidon happy yaka nega jing traisuniu te kine barang awan bankit to pilaban benchet kalor jonga kadba pimon henry hadin jonga uta ubawan ya uso jong ka jingsha shitam jonga ulong umensiam Bakhuid ulong uble uba jai ulong uble uba kerko ulong uble uba pendengan ulong uble uba yarap ladapi kren persyayawu pinumyo jimap ya kita ki pop barong an kit jompi minda henry ya kaba hadin nganum lakit syu namar badai umensiam Bakhuid nagata ka daw jiswang yaki pop persya ya ukono berian samap henry yaki pop persya ya umensiam Bakhuid omdon jing mapsyu ngi le shi le yaki pop bonsin ki pop ki bangile kilong persya ya umensiam Bakhuid haba ngi yopediang yaka jimpenim yaka jimmap yaki pop nginang nginju sange ben le pop ladangi ai beteng ben im ha ka pop Jesu ong omdon jimap shu na mar lada pe kensting palat ya ke jingisne jongo bele lada pe kensting palat ya umensiam Bakhuid ubakloi ben yalam yang isha ka jingjob nangda pinsa sakut pedeng lendi banum yo jimap banum yo jingir banum yo jimpenim ha ka jingim jompi haka jimbi jongi ngilaban keren bon kie ke baro shisin bangila yo jing start ngide ban husiar ba haka jimbi ngi le bon gi kam henry shisin bangila yo jing start ngide ban im kum gi brio ba start da ka ba burom ya kenam jongo blai ya ka kerteng ba koi jongo blai ya ka jinglong jongo blai hapo jongi ko himen ko para tongin sange ban penpra ya ki nga sem jongi tongin sange ban penpai ya ki nga sem jongi tongin sange ban pinjot ya ka jingim men siem jongi tongin long ke bathe ya ka jingim jongi halor ka jingyarap ka baban na umen siem Bakhuid jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pengantang yangi da umen siem Bakhuid bangin long ke ba pentre
daka bor jong men siem Bakhuid bat ka jimba jome bangin dup la ban ino ya ka dau jong ka jingya pait bat ka jimpen pra ya ka sukka sain jong ka inga sem bat ka jingim shimet enyaro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom amen. Tôi ngân plai cái ching ngết cái chong ngang ngết How blake bab dun bo baro, unong tha ko neng na kakandau. But how Jesus Christ sukum maway chung, utray chung, yaw bala pun ng masiyang Bakhuid, yaw bala ka na kamaria Thesuti, yaw bala siya ben ng po Pontius Pilatus, lasana na yabu, laya bala tebiu, ulahya siya kibaya, hagas Sngi kabalay lamipad na kibaya, ulaki siya beneng usyang siya kamon blake bab dun bo baro, nang tawan pag nishar kibayim kibaya, ngangit how mainstream Bakhuid, hakabalang Catholic Bakhuid, hakajingya sulok kirikoid, hakajimhab ikipok, hakajimipag kato, hakajingim bam chikut. Amen. Lai spa in your book. Lai spa in your book. To ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jompi kalong ka ba priang hun hau bleu pa badon bor baro To trying priyan siknyan gikti jongpi, nagabanta ka jingiro ka buram baka karteng jungu, ka jingmentoy ni badya ka balang Bakhuid jungu baro kaway. to priang hun ko trai ye ki jingtarwa jongi bada ka ba me pin khoi pin kantang ye ki to ai ngi karpat bakin long ki ba penim yangi da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringkat bat piru, to ken thiu yala ki do nod yikin tiyu ki shaw try, thongin ya ingu ya utrai ublei jongim ka shong hok bat kade. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badei Kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrat koppa Bakhuid koblei badon bor bat bam jikut namar wat la da mem don kam ya ka jingero jangi pin ban ka jing sngongu jangi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kim pin yare ye ya ka jingkrao jame henrek yarap yangi nagabinda ka jimpenim lemba utrai jangi Jesus Christ But kumda rengkat bat ke kinhun ruai jeng angel ya ro ya me bat ngi pen bana daga jing kemen. Bakhuid, Bakhuid, utray ubleki man, bleng berthei sawada kamburom jombi. Hosanna, Hosanna. You play shots wrong, Hosanna, you play to know.
para tonginai ti ya ke jing long jung ibaro ki dau jung ke jing ya pai ke jing pinjot ya ke inga sem eka suka sain sha ujisu minda rengkat bat ke nika met bargasnam jung ukris ya pu barka wai ai bakan penkala ya ke jingim jungi iwai pa iweru lempa ke jingwan kya jung men siam Bakhuid shayo men siam Bakhuid ban hiar halo jungi halo ki inga sem jungi paki dau jung ke jing chot barokin pet na pedeng jungi bangin yai bat ka bor bat ka itia jung ukris dashisha melongo Bakhuid ko trai katemei jung ka jing khoi barom Namar khatangi karpad me topen kuit pen gantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen suyem jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bargasnam jangutrai jangi o Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya upu Bada kaba aingu yame ulakdia yawu badula ai halages inran u om. Toshim batobam nakane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naka benda jumpi. Hakaju ke rekomendal le bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulai ya ka halage senran u on toshim batadina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam juk ya ka ben pen mi naka benda jumpi banaga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop tale ya kane ban kan mau yangam Kasnam bakardor jango Christ to pen kuit ini to pen kuit ke mensiam hadim pen kuit pen koi pen kia eki bapang gi beshitam ya da ini na ubamen na uksui kajimaya jong kajinge Katasin bagi bangyuni upo Bagi ginagani kakuri Iben binagajing yap jang ni putro Tadanu menwa Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingya par ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banya hakama jamme barban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ke bayo benda hakamet badas nam ukris ngi long ke bela penyat likawe da umen siem Bakhuid Token mal katrai ya kabalang jungme kabala friang hasla ka bertei beto pensiona ya ka haka jingid ringa bat u Francis pa Bakhuid jungi u wilbert mawein u bishop jungi bat baro killing do token maulem ru ya ki hinman ki para shenrang bat kinde kibala yot ya da kabakrmen ya ka jingmi pad bat ya baro kibala klad no haka jingis ne jungme Top diam yaki shakka jing shai kakmat jang me to isne yangi baro ngi kripa dia me baringad batka maria to soti Bakhuid takmi jang ublei u Joseph Bakhuid ukorin janga ki apostol Bakhuid baro kiring kuid ki bala pengsne ba yame pateng la pateng in long ki babidban ya bindalem aka jingim bamjukud badbangin yaro badbandon barom yame dal kun jang me u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawai jungumen siem Bakhuid barok keburom bat ke jingero junom la junom Amen
ko himen ko para tong in IT agi jing dumu jongi baro pau jisu nang shimdi pura yangi vai pai vai ban prolong yangi kiba yale persya ya ubamen daga bor jong men sim Bakhuid kopa jongim Uba bening kalong ka Bakhuid ka teng jome kan wan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindau kumba bening to ay yangi minda ka jimbam jongi ka bahala ka sngi badama yangi kering kan jongi kumbangi rungi map ni ka beles niu yangi badwa dilam yangi sha ka jimpen shoy and right up light yangi na ka basiniu to light yangi ngi karphat ko trai na ki jing siniu baro ha ka jing spon jame to ai jing suk jing sign ha ge sngi jongi knamba da ka jing arab ka jing isne jame ngi light bara bo na ka pop bangin yo jing da na ki jing jinjar baro kadbang idang ap kemilin dia ka jing kermen Bakhuid but ka jing wan pa jong nong penim jongi o Jesu Christ Namar ka jongli ka long ka hima ka jongli ka bob ka burom junom la junom Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pi digi pop jangi hendria ka jingai janga balang jame badha ka jings bon jame to ai hakaya ka jingsuk bad ka jinget le ka wai ka kum ka mon jame mame uba im bad basansha junom la junom Amen ka jingsuk kotrai kandon barabo renka bat pim Ringkat bat dap da ka jingidu Christ tongin yai ngu markeliang Hakome kun lambro jongo ble hakome bucket na ka pop jonga parte suketo ka bela kor shaga jing ka vai jongo kun lambrot Who can ride long ka basyang hagong mandrong po bi jama Ratio ong tagatiya makasim jama kan sakyahi
roya me na mar ka jingi spoon chame ha ka melap sa yangi na upo bani da ka met badas nam chame ko jisu pinyat lilang yangi vai pai vai haki ka sem chagi ha ka jingi men siam chagi jisu lai lu yangi na mar ki dao jang ka jim chot pat ka jim petra pat ka jing ya pai jisu regno nangi yakapi janguk sui papalong yagi ban long ban bitan ban isi ban ya jingai na ibai pa jisu bai ngi ai tiru yakamet ka pa jangi don bon ke binta janga met ka pa jangi kila ya pai na ma ke jing pang ke jing shitam ke kiniang jangi jim jisu don bon ke himen ke paraj jangi ke bapang ke bashitam Amta me ki bashita agane ki yokeresh Bakhuid don ke batia pang don ke batia haki hospital don ke batia hamarwe hayik jisu ai wore ki baro agane kelima benslaya ki baro benkoi benkia ya ki baro ayu bamen suri na benmana ki baro ke long dalai doi hallelujah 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 la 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 Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong inia Dubai. To aingi karpat ko blay badon bor baro bakat bang ipidiang yaga jinga e da kabame ai hangi yaga jingim batimai ngin snow kraw barobor haga jingais bun jame da ukres utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat batpim blay badon bor baron karko yapi uppa barukhon badumen swim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompi Nismo ya play. Number South Spark Kantai. South Spark Kantai. Taker high, jing I a hangi ben shrei, jingle cool, do taker high, ban yai sa trudom ban mi, do one drunk agmen, ga sukasan, do one drunk jing Kumbak lalong kabam Nyngkong kum jumenta bakparabor jinom la jinom amen. And you try Jesus Christ. Jinom la jinom amen.